ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no but ka ICA. Kileno kila Hiar Thma ha Pahalgam ha ka arpo Tarik u yayong arjar arpsan. U Menteri Rang Badu Kari u Narendra Modi ha ka Kren ka baningkong e jong u sa kipad nong song Kari u la Kren arpo Minit. Kibayap ha Pahalgam kidai kirang ba kibadon la kilok kihon ya ka ba kilong kami kibadu yalaw long kihaban pendam no ya kadak baki juta na silang mat lani kasindur. Umodi ula ay kerteng ya ka Hiar Thma kisipay haketem kileno Pakistan kum ka Operation Sindur. Kani ka jingle umodi kapen perkhat di kibabun balang namar ba ka ay kabaule kadayahap katkum ka jingmod jong kakam Hiar Thma arpo Tarik Kren arpo Minit sya pendam ka sindur kilong kami u ay kerteng da ka Operation Sindur.